Ka Dorbar Shnong Mawlasnai hapoh ka jingïalam jong u Bah Aibok Saring kum u Sordar lem bad ki dkhot ka Dorbar Shnong ki la lum lalang ïa baroh ki paidbah nongshong shnong na ka bynta ban pynlong ïa ka jingrakhe Christmas lane ka pre-Christmas celebration kaba la pynlong ha ka 18 tarik u Nohprah 2025 ha madan ïalehkai jong ka shnong. Kiba bun ki paidbah nongshong shnong ki la ïapoi ban ïashim bynta sha kane ka lympung lehkmen kaba la pyniphuh iphieng ïa kane ka lympung da ki jingshad, ki sur jingrwai bad kiwei kiwei ki jait pynbyrngia lyngba ki khun samla bad ki hep barit jong ka shnong kiba na ki balang bapher bapher. La poi ban ïashim bynta lang ruh da ki riew rangbah, ki longkmie kiba paw khmat jong ka shnong, ki officer na ki tnat sorkar bapher bapher kiba don hapoh ka shnong Mawlasnai, kiba kynthup naduh ki heh officer ka Mawlasnai Police Outpost, doctor bad ki staff jong ka Mawlasnai PHC, ka tnat veterinary bad jong ka Meghalaya Rural Bank Mawlasnai Branch bad kiwei kiwei. La pynkup burom ruh lyngba ki khusnam sha ki nongshong shnong kiba la noh synñiang ha ka imlang ka sahlang bad kiba la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka shnong, kiba kynthup naduh kiba ju khmih ïa ka khuid ka suba, ka koit ka khiah, kiba ju shim bynta ha ka jingwanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ bad ki khun samla kiba wanrah ïa ka nam ha ki kam ïalehkai sports bad kumjuh ha ki jingpule, kumjuh ki trai bad ki nongpynïaid jong ki skul kiba kyntiew ïa ka jingnang jingstad hapoh ka shnong, bad la pynkup burom ruh ïa ki doctor bad ki staff jong ka Mawlasnai PHC, ki officer bad ki staff jong ka Mawlasnai Police Outpost, ka tnat veterinary bad ki nongpynïaid jong ka Meghalaya Rural Bank Mawlasnai Branch. Ba kongsan eh nga ai ïa phi ki paid nongshong shnong bad sha baroh ki nongshong shnong jong ngi kiba noh synñiang ïa kti kamon kti kadiang ka jong phi ban pynlong ïa kane ka sngi kaba jop bad kaba kmen. Te ngan ym don shibun kiei kiei ban ong ha phi, hynrei tang kane nga kwah ban ong ba balei kaba na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kwah ban pynlong ïa kum kine ki program ka long kaba nyngkong eh ka long ba ngi tip ba baroh na pdeng ka jong ngi ngi dei kiba ngeit ha u Nongpynim jong ngi U Trai Jisu Khrist. Na kata ka daw ngi kwah ba kum ka shnong hi ba ngin don kata ka jingïohi ka jingtylli ban kynmaw burom ïa kata ka jingwan long briew jong U Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei. Bad sa kawei pat de kaba ngi kwah ka long ba ngi kwah ban pyni ka jingïatylli hapoh shnong poh thaw ka jong ngi ba ngin ym don kata ka jingsngewpher, ka jingsngewpher jaitbynriew, ka jingsngewpher niam, ka jingsngewpher balang bad kumta ter ter. Te ngi kwah ba baroh ki nongshong shnong jong ngi ki dei ban long kajuh, kita ki khun jong ka shnong Mawlasnai bad ki khun ba tip briew tip Blei. Bad nangta pat de ka jingkwah jong ngi ka long ban ai ha phi ïa kata ka jingai mynsiem na bynta jong phi ki nongshong shnong khamtam. Mo katno dap jingsngewkmen kaba khraw ba na shnong ki jong ngi ki don shibun ki khun samla ki jong ngi kiba wan shakhmat ha ka liang ka jingpule puthi, ha ka liang ki sports bad ha ka liang ki kam ki jam kiba pher bapher, katno nga dap jingsngewkmen kaba khraw. Bad nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang kyrpang ïa ki khun samla ki jong ngi, ki hep ki barit kiba la ïashim bynta na ka liang jong ki balang bapher bapher. Katno shisha nga kum u sordar jong phi, u kpa jong kane ka shnong, nga dap ka jingsngewkmen kaba khraw, ka jingsngewtynnat ha kane ka sngi ban ïohi ïa ka jingshim bynta lang ki jong phi, ki khun samla ki hep ki barit na ki liang bapher bapher ki balang kiba la pynlong ïa kane ka sngi kaba jop. Te to ai ba U Blei jong ka jingsuk, U Blei uba ngi ap bad khmih lynti mynta ïa kata ka sngi kha kaba ngin sa rakhe ha ka 25 tarik. To ai ba une u khunlung Jisu, u Khun jong U Blei, wan hiar halor jong ki ïing ki sem ki jong ngi, wan hiar hapoh ka dohnud ki jong ngi, hapoh ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Khnang ba lyngba ka jingwan hiar ka jong u ngin sa lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi, ngin sa lah ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Hooid ngi tip ha ka jingshakri ka jong ngi kum ki nongsynshar hapoh shnong poh thaw, ngi don shibun ki jingduna, ngi don shibun kita ki jingbakla ha kaba lehse ngi pynsngewsih ïa phi ki nongshong shnong, lehse ngi bakla, ngi pynmong ïa phi ki nongshong shnong, ngim lah ban pyndep ïa ka kamram jong ngi kum nongshong shnong. Hynrei ha kane ka por jong kane ka por Christmas ka dei ka por ba ngin ïa map, ka dei ka por ba ngin ïa suk, bad ka dei ka por ba ngin ai ban ïa sam ïa kata ka jingïeit jong ngi iwei ïa iwei pat. Te to ai ba kane Christmas kan wanrah ïa kata ka jingsuk ka jingsaiñ ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Bad kumjuh ruh mo nga la klet. Khamtam ha kine ki sngi ngi ïohi hapoh ki social media, u Hindu, u Muslim, lane u Sikh, uno uno u jait niam ruh u pyni ïa kata ka jinglehkmen na bynta ka jingkha lane ka jingwan pdiang ïa u Khunlung Jisu sha ka sla pyrthei mo, ki pyni ïa kata ka jinglehkmen na bynta u Jisu. Te lehse ngi don lada ka jingsngewthuh ïa kane ka Christmas celebration mo. Khyndiat ngan shu pynshai ïa kaei kaba nga sngewthuh. Mynnin i don iwei i paralok i phone ïa nga mo, i ong, i dei na shnong te i ong ïa nga, nga ngan kiew Shillong mynta sngi ngan leit sor, nga ong phin leh aïu, i ong em nga leit na ïalam katto katne ngut ki briew kiba duk kiba toi na shnong mo, ba ngan pynthied jaiñ pynthied nep ïa ki shisien shisnem. Te nga sngewtynnat bha ïa kata kaei kaba i leh. Te nga ngeit ba ka aïom Christmas ka dei kawei na ka aïom kaba ailad ïa ngi ba ngin leh, pyni ïa kata ka jingsbun mo. Ngin pyni ïa kata ka jingleh isynei lane ngin ïarap ïa kiba duk ba toi mo. Te kata kawei ka dei kaei kaba nga sngewthuh, nga sngewtynnat hi ïa kata kaei kaba i la leh ruh bad nga kyrmen ba someday ha kawei ka sngi nga ruh ngan lah ban ïaleh, ban leh kumba i leh, wat la dang ngam lah ban leh kata kaba heh ruh hynrei i barit baria lehse. Bad ka Christmas ka dei ka aïom kaba ngi leh kmen kaba ngi pynthymmai ruh ïa ki ïing ki sem jong ngi, ngi tah rong, ngi teh ki khlur, ngi buh ki lights mo. Te ka dei ka aïom ruh ba ngin pynthymmai ym tang shabar, ym tang da kaba ngi phong ïa ki jaiñ ki nep kiba thymmai mo. Hynrei ngi pynthymmai ruh ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi ba ngin pdiang ïa u Khyllung Jisu mo ha ka sngi kha jong u. Bad ka dei ka aïom ruh ba ngin ai por iwei ïa iwei mo, baroh khamtam ngi kiba trei shabar, ngi ïa leit shnong, ngi ïa shim shuti ha kane ka por, bad ngi kwah ban ïa don lang ha ïing ha sem, ban ïa don lang bad ki paralok.